perok rawon kani ka jing kup khwai kan long hapo mausau dong sopian hajan mesin light denti na mokrat chanong stony ba pa po sa West Kesi Hill District kaban men khwai kan long lashai arp sautrik si sejan hak brebasan ajar pusan ka jing pen khwai kan long lai teli ki pung bar ha kan ka jing khwai kan long ndrus pa tiket tane shurnyang bat kejing yo first price kinong kumne benengkong penyo hakador silak baar san pawajar balai san pawajar basau san pawajar basan san pawajar banreu san pawajar banyeu san pawajar bapra ar pawajar bakandai shi pawajar bashi pau san hajar bat nakine ki price penyo ro i kon solution price kilong Katsan spa hadu san ngut kirawan ngenyo solution price hadu san pengut berhakan kasngi kan donro kalau kidro hangne labu san pawajar benengkong bat baar ar pawajar bat balai shi pawajar bat basau shi pawajar bat basan sanajar kedor tiket hangne kelong shi spa gawe ke tiket bat kapor bujaka ha kan ka jingkop khwai kan ha kapor ar baje pm kamud la shai kasngi ha ka ar flight tarik nai busan ar ajar ar pusan ti perlok sia pej bha kini do kha banglayu tan kimda shai bha kini do kha namar ngayu tan ha kapor janmet ngakam yo porshu ban lek tan meriding video ha kapor mensingi nama abun kampalan ti shim perlok ya kane kini kha ba phne shiman talang nak benta kan jikan ko khwai khabam hak dot kat kabaret kabalong drus pa tangka shir yang ukhwai khub la shibon